pai bat nga nagaktin ka jong blay la fidan ni ka Bible na ka stitch kinong Hebrew kalanong ka ba lai ka dikot ka ba kat ar kat lai stitch kinong Hebrew kalanong ka ba lai ka dikot ka ba kat ar kat lai to sumar ko para bangai yo ba kumno kandon hano na pi ka donot basnio ka jingbam ngai ha ka ba pai din no na ublay ba Henry tu ya kuntu para lok hala kesengi kat badang kot menta kesengi yaka ba on umpen yano ru napi da ka jing syukur ka pop hang ni ka ketin ka jong blai ka keren hang ni hang da kot ka ba kat ar ka ong ba hano napi ka donut ka basnio ka jing bam ngai ha ka ba pai din no na ublai ba hang ni uni unong tho ya ka ni ka shiti sha ka nong Hebrew Hoi, haga Bible kasi labatay bet bertho upol, Henry kadon kajing ekran. Umday tang upol marway batho namar day namar kata Henry hang ni haba kani ka city hang ni latho labatay siya ka ay kabaladab jam bat ki kon Israel namar ka ong kada kran ka ong bato sumar ko para banget. Ka ong gomno sa ong lang bat nga. To sumar ko para banget. Hang ni laong ban sumar ko para banget ya kanoga benta ya kaban sumar hang ni yang ka donut basnio jong ka jingbam ngai ya kai ya ka donut ka basnio jong ka jingbam ngai pi kenau be ka pop ka banga ba mapingi le kam de shabar ka deishwa ka basdang na ka donut na kai na ka donut tangin pe kindat ya kani shabangan le Jeliu yang ini kebentang, aku apa novi keke kebesdang em kebesdang en abar, kesdang sana donor ujisu ong yang ini kebentang, hai kelenong kebesan, jong ke gospel ke jong umat hias, kelenong keba san ke dekat keba arpo pra, sobha ngakerpat ya i bak rejob sobha si mikrofon nang tu kawai sobha pulilem bak rejob. Henry ngong happy, ba unu uba kmi ya ka beriu ya ka ban kwa ya ka Ula klim lupa ya ka kumta hala ka donut. Ula klim lupa hai. Uno uba kemi. Ula le lupa ka pop hai. Kan mau ka pop syaba kan long syabar ni ka jing pam nget kan wan syabar ka stang bait na donut. Dai namar kata hang ni mangila puli mene syapang unong tho jong ni ke Hebrew udah batai ya ki para banget untuk sumar piko para banget yo kumno ke donut ke basnio ke jingbam nget ken donut pi ke donut iu ke basnio fi ke stang bait na donut dia kata ka Bible ke batai do ke ka pop mo ngarang hikai do kata pok kasih Bible school ke pop berobor kam di ondala ka ke pop la fi puli ke Steve Jacob nong ke benengkong hagad kat ka kat lai hado ka kat san gong tu tip ba ka jing pensoi kamwan na ublay ka jing pensoi kamwan nei na ublay tengin subha puli bar job ka turu Wat ong unu ruem habala pensoi ya la pensoi yang na ublay ta dada what you could know you ublay haba one ka jing pensoi what you could know eno ya ublay ong tu paramarjan what could know you ublay ba one jing pensoi ta you know ngide ban kena ta pait yang tu Naba ya ublay omla ban pensoi da ka basniu but pensoi ma yanu ru kan mau ublay ju pensoi ong lamat nga ublay ju pensoi yanu ru tarata polis khmat pat Henry la pensoi ya wei baro habala ring pa ya da ke jingkwa brai la ka jonghi but habala riam ya ta ka jing pensoi kawan nei Ong lang bat ngajing kwa berai. Kajing persoi kawan nei. Kajing kwa berai. Te wat keno you blay. Hap keno ino. Itu jing kwa you berai. Nang ta ong no pat pilih dekat ke bubut pat. Anda kumta kata kajing kwa berai haba kalapun kakha ya kapop. Kajing kwa berai kele you. Kapun kai. Kapun. Phi pun hai hala jong ka donut nang ta phi sakha ya kai Pop ka pop direct kam dai ka pop on dala kha sa dai kai ka pop dala san kata ka pop ka dai kai ka jing yap kai ka bai nong jong ka pop ka dai kai ka jing yap phi kan mau be dai na kata uni unong tho hang nei Hebrew ngan phai
biang sa ke Hebrew lai Ukraine hang kani ka benta uang tu sumar ko para bangen yo ba kumno re kumno kandon hano na pi ka donut basniu kay kata ka donut basniu ka jing bam nget ka jing iu ka jing bam nget yo kumno pai la ong sya para banget hadin jong ka jing ong para banget ong yo pidon pat kum para banget pat yo pidon pat ya ka donut jong ka jing sniu jong ka jing bam nget jong ka jing bam nget da ka ba phai din no na ublei ba em da ka phai din no nei na ublei ba em namar khang ni usat uni unong tho jong ne ka Hebrew Shaka Testament berem hakalnong ka ba khatway jong ka kitab jingkeng ka jia ayu nang ta khatway khatar khatlai ka don ka jingjia hakani ka cheka mo tang ini pe kalnong ka ba khatlai ka de khot ka ba nang kong ba ar khatlai so ba pule Bat utrai ulakren hau Moses udaang tu men pa kibriu baken yakmi sentiak ya kari kanan ya kabangan saai hakikun Israel ya uwei ubriu na kawei kajat kibaki kpa jongki men pa ya uwei ru ubarang ba hapadeng jongki pi hangni ublei uong to men pa yakibreo men pa eno yakaban sintiat ka ong ba am yakaban yo underline ban sintiat namar sibet ngasawan biang la pa yakine ban leyo sintiat ka ban shulek ban shupek ban wanno umdei ban shongsa ha kata kari lane klam ai bor yaki yakabakin rai naka benta kata kari shupa ban leyo sintiat klampa ban rai kenal ba but yakine ublay syabon pa uong shua men pa yaki hakata kari kanan kabangan sa ay yaki konesa vik penken mau ya ka jingkular uang kele pet lupa ya kata kari kabangan sa ay jet kat arngut iwe nakaway ka jat kibalong rangba ba kita ki jat hi kinjiet kalong tek kumenta ngijudon kita ki menteri hakahima kibami na kakur na kikur kum hapa hima melem pindi yo ikidon kibabon ki menteri kibami kum ke menteri karkongor kurkalang mo melem umlong kum tabaro kini kibami kidei kibami na ka benta kata kakur kalong kum juru hang ne uang jit ya kita ki kat arngot bakin sentiat bat kini ki kat arngot kindai kibami uwei na ka wei ka jatken bat la jit ya kini ya ka bakin lek balai ublai uai no kani damar fitep suto Moses menta 4 jam na ka jingmong ka mensim ka jong namar balai haba syakran nem kam dei ka besuk yo Moses but kam tame syakran halaka jong uhenmen halaka jong ka henmen but kani ka donsa ha ka donot ka jong Moses but ublai usuto wang lada me songsa akum ne kumlongan ai no yame da ka wei pat katas lari da ka wei pat ka kam yame da ka wei pat ka jingkit klik ka dei men jit no ya ki kat arngon ngakwa banong fik along kum juru yang abade pi lada pi perkatsa ya ka jingkran jong kibriu ka jingong jong kibriu nane ki jingle jong kibriu ha ki jingem jong pm kata pi dang songsi pi dang tang kata pi dang du mensiam today namar kata lada don bakren ya pi don ba penduk mensiam ya pi wat perkatsa ya kata le no kabatamai na kabantau try amen penpun kam yelade no lane IT no ba yelade shout rayam pinde yo ikita baro ki jano ki jingsungsi pi hang ni ka Bible ka batai ba ublay uai no ka batamai ka kam yo Moses ba unum kan mau nomor hang ni pitep umdei ba kata yo Moses kata ya ka tengah jong Moses kata no ba Moses uet ya la ka jong ka tengah ukta ba dei kata ublay uyoi ba Moses ususi dai kata what kata ro Moses usuto bakani di kehenman udwai hari blay uang belai onong peleranya katang siteo ro uai nyang tholi ya ke Miriam but mentanang ni sakmat pan ublay ayu batamai but uang jet ya kini ki kat arngot but la jet ya kita ki kat arngot bagi konisel shua bakin lek sakta kerikanan ublay ula peni vidap kani
ngi juong ya kani ka bentak ong bau kilayeng haka kerdop jong ka kanan. Kilayeng hei haka kerdop. Dei nak stang ban rung nok sa kanan. Kila dep yeng lupa haka kerdop ban lek nok sa kanan ken. Upa ya kita ki kat arngot ya ka bakin ya lek sa po kanan. Berapa kilek? Ka Bible ka batay haba ki rung gini sa kato ka jaka. Kiyo ya ka kanan da kata ka kamat ke jongki bakalong kumno. Jadi kini ki kon Israel hado ban napoy hang ni kordop. Kila da biyo ya ka kamba ka jong blay bakumno ublay upenjot sendono ya ke Egypt. Kumno ulay yo upenjot sendono ya ke Egypt. Berkat fi ublay uong yo Moses ukren yo Moses sakuri klau. Wang mangalayo sengaw ya ke jingut lani ke jing duai jang ki kon Israel apo Egypt. Wang ngangan wan hiar naga benta jongki. But upha yu Moses ba yeng hakmat jong uparo. Hari Moses kam ong si sinru yu paro mangin mi nang ni ngin lek ban sengno kari la jong hakari kanan. Man ba ulet yu ong sya yang i bangin lek mani blay hakari klau. Moses utip tanggalenti balik cadu cari klau wang syari kanan undai stang ublay wang syari klau ginya lek ya kebangin mani ya ublay bat ula lek ben yeng kemat jang uparo nak away kapor syak away kapor bat uparo uyai pene bat kata ka jing pene kadairu ka plan ka jong blay ban penjat season done ya ke Egypt habakut ki pai ba hi ki ong uparo pelak no yo ngin ni baro ngin do no nangani keslakendo namar kini ki kelam bat hadin jong kata habaladep ya kata kila yami no uparo ukindet benri ang mano bantrei ulai be bat umau bat kisipai jong ubaro ki yap jelop no hakaduriau besar kini ki kon Israel ki yo i ya ki sipautli ki kelam ki yo i ya ke jingyap ki yo i ya ki jingpang ki yo i ke ke kelas nam ki yo i lot baro Om tangkata kini ki kon Israel ki de yo i wat ke duriau ke kat arliang kidala ke jong ke kemat kini ki yo i ya kata ki yo i ru haba ki don kam ya ke ublay na mau siang usai kom om tangkata ki de yo i bo ublay udon ke bor wat ya ke si ban pensange bakanai dom ki yo i ki don kam ya ke bam ublay aya ki ya ke mena don kam ya kedo uaya ki ya kedo kim don kam man kuslai kasyet pelat keri klau utrai wangan wan manga bangan long pengat ya pi wanda keri shot lo mensi men miet namar kedi keri siap ke kriak pelat wangan wan manga ban pensaat ya pi wanda keri shot ding uai lot ya ki ke best treatment ngalak banong vi ya ki kon Israel namar ukam ya ki bakide ki jong un bat hadin jong kata baro wang kala biang kan ne menta ka de yapi ben rung no sya kata ri jong singkular han re shwa ben rung wang yo Moses pa ya ki khat arngot ki nong sentiat kan nongot khat arngot ki nong sentiat pa sya kata ke jaka bakin lit pet ya kata ke jaka ken bat kin wan pai bakin ngai baka kanan kadon shisha kadon yu kadon shisha ketika ri ke de shisha ka batut de ki dot berkinggap namar ki kon Israel ki khalam yo isu ka jing jarngam nganong yepi namar ki poi sya ke ri klau badai tang ke ri siap ki ong bakin da let sya ketika jaka kin yo i ken ya ka jing jarngam ya ke ya ke jing kolong tik rukum ki toris ki wan sya ke jela jong i beleyu ki yo i ya ka greenery lani ya ke jing jarngam nama haka jaka jongki kam don syuk kumta kadon tangga pollution kalau kum joro ki kon Israel hak risiap kim yo i jerngam syuk don tang sok khajur umdani ei kaba bha ka de risiap ka jinjar bha ka terkong sudah ben hanrai ublay wanganya lam ya pi kata ri jerngam beki sok halak ayom kidon udah ong ka syata ka biang ba biang lot na dong syadong ong pa syai kinong sentiat bakin let ban pet ya kata kajaka balapa ya kini ki khat arngot bar kini ki khat arngot kidai kinong sentiat balabatai hang tu ya ki kerteng ke jongki
Bat udah ong kumne haba upa sentiat yaki dekat bakanyo. Bat Moses ula pano yaki yakaban kmi sentiat yakata keri kanan ula ong ru haki tu kilek kumne syapang syate tu kiu syakata keri lum tu kmi ru yakata keri bakumno bat kita kibriu kibaya syongsa haka laki long kiba klanya kiba telot bor kiba kindiat ne kiba bon yaka kundau ru haka bakiya syongsa laka bahane kiba sniu haka bakumno kia syong ru bat ke yeng chan ne haka kut baskem bat yaka kundau ru la kaba don sbo ne kaba lengki kila don ki ting haka ne em tu long pi ki baslur tu walam ru yaki sok jong kata keri te kata ka ayom kala long ka ayom sok nongkong ki ding sok wan ula pha dakini ke jing pentep ke bakini ban pek ki bamot kim dei ban lek batai start hang no ki ong le pek ya ki yeng ki bakumno ki sa ka kendo ka dei ka basbo ne ka balengki le pek ka snong ka long kumno ki sa hayeng ne hakikut kata ka yeng jan lan ki kut ki baskem ki sa ka bakumno pek ya ki long ki baklanya ki batalot kum ta papet bat kini ki brio ki le yelek bat ka dei ru ka por jong usok nong kong jong ka ding sok wan ngen lalet yaki yakaba kinlet yakaba kinpet haba kile yalet yakni yakaba kinyapet yakni ka banta ka bible ka batai namar kan ma ba hai bagi kon Israel kidon ka dei ka rithor ka them ka kanan ka dei ka rilum dei kata kile ban kiu sya kata kalum ki haban let baniyo ban kiu ban kila let yakaban kiu ban kmi sentiat yakata kari kila pet yak kita kiri baro kila batai kibalong kumno kila yo I dala ka jong kmat kini ki khat arngon ya kini kari bat kila simpor yaki sau posngi ban sentiat yakita ki ai ka ba Moses ulapa yaki kanosngi sau posngi bat kan mau be apa ka Bible fi da pulis sau po hakano no ka bantam kan mau be ka sau po ka dei be ka jing tenjo ka dei be ke ka jing mot sau po hi pa ka Bible ka dei jing tenjo sau po sngi am kini ki don ha kata ka jing tenjo ban pek ya kata ka ki da tenjo kata ka ri ka long kum no ka biang nem ka kendo ka biang nem ki so ka biang nem ka ying kata basa ki priu ki long kum no kum ta ter kini hang kini ki sau po sngi ki pek lot kan mau be ka kam jong ki de tang ban lek sentiat kam dei ka kam ban ai yakarai ka kam ayo yakarai ka de tang ban sentiat ka de ka jing baklaro ha ka jing em jong ka jing ek ha ka jing em jong iro ublei yang ngi upa ngi ban lek kat tu bun sine ngi kwa lek kam tam kam le ayo kam tam ka kam jungi di ban puli ban duai ka kam jungi ru kam dei kam kut patang puli duai ka kut ru hakaba batai start batai yu batai start bi hang ne jiksa ka kam ka dei jungi tang man sulai ban sentiat labiang lawara tau so ye udai Moses ban pek ya kita baro hadre apa kiwan payam kadon ke hakane ke kenal ba kidi ki kon kiba kadar ngot ki kon Israel ba kile chakati ke jaka kila emben nadu na Egypt nadu bo Moses ulai ban banahu paro ba kidi ban mino nang te hadu hari klau man gesngi ki em hakakamba hakai hakakamba man gesngi kile mestep shemna kim jur kam chet jing chet Fitep kat nong ka jing so bang vi gine gibon ki long kme am ki kwa ban long bay hari klau pim dan kam shet jing shet so bang ne mestep ki khon ki ong ni than ke dang step sri lang khon bat nga na kitchen jong blai la dap shet ngi ju shim bay so bang ra kata kini kim dan kam ban shet jing shet wow perkhat pi mentale bam yo gas kat no jing so bang dan kam ayo shet jing shet kwa bam do si arwan hi ong ne ot yang a wow kwa nang mau siang mi kai baki kwa yolut ka Bible ka ong ka jain jong ki kam rem kam yu mut mju khoi trong bat ka juti kam juret so bang ra kata
Kami kepala sobang yuk juti kikun kum ta bom jurit, syuk bom jot syuk sobang revi. Ya. Kiyo embet man kesngi ha ka kamba. Baro kum ki Kristan ngi kwa ban im kum ta. Denam dai. Ha? Ngi kwa ban im ha ka kamba. Bat kini ki khat arngot bat baro ki bedon hang tan riu lak tam ki embet ha ka kamba ke chong blai. Hari kani ka we kede pama. Tang bala em ha ka kamba kamut pila em ha ka jingnai. Sangap bahaya nga. Tang bala em ha ka kamba. Tang ba ka kamba ka jia bat kaya jia bat kaya jia ha ka jing em jong pi kamut pat ba pila em pat ha ka jingnai man kasngi ha utrai. Namar finyo i mentahang ni kejing duna. Kiyo i ya ke kamba. Bat perkat nabi kilek ban sentiak ia kata keri sa posngi. Namar ha ko por. Kalong kum ni. Lada uno urung beriu batmai. Pek bar pidalek senong kondong. Pimar sembrung senong kondong mostly finyo welcome. Finyo baik ya kejing pinang sopalang babong. Shano pilek. Denam dai. Kimpek japi itu nglongi hasor ngipek be kumni nak clear do kesat menu itu ya. Keriam kumno, uriam kumno, dem ngikut nok kumta. Hanong kendong pimar sin lej ngastuna do ikan. Hei, jeno. Kedenam dai na. Kat ba bideng kendo bre baro kili. Hei, jeno hadu bideng tang lathan jubab syang. Oh, jene. Oh, jene. Haban jubab bet, kada pim jubab ki sange kipet. Yode rusneu na. Namar kidon ru ya kani kecing sutu kani kawai. Lada udah nong sono, lane unong be bre, lada udah bubut besneu, lada la kren shwa mapi ukendet no. Umdan borsho, kataro kadon kata. Piatip kata. Kidong kumta ta. Tadi kata kikren. Ni ini hastor kem jia keren. Sa hakaju ke yir kem jia keren. Kidon nang ni, pidon ulok ubom jukren depan jauh lem ni, tak kepeliang. Pidai bersutu, dam sutu kawang tu kepeliang lapan at ya pi. Pi ong keren ni ikum nu penat pat. Tenam dai. Kidon ngisa hajo ying bom jia keren ru kidon. Namar boleh, hari handong kondong kamlong kumta, kikeren. Bat handong kondong kebemut, pimla ban buri ila dia. Dan don bawa nem tiplot, ngasih tenat pada dari balik dekali itu kena kiwan tu surok, ngisi ni yang pet na surok, senang kondong kita lek borok kiwan na surok kali cendo bawan. Bat hang ni kepor kejudon ru ya kata baki rung akan nunu kesenong kisah toket, kisah ayu, kisah toket. Hendak kini kikat arngot ublay wiada ya ki. Na kajing syak toket. Kenal hadin ba Joshua upa. Hadu ba usim utep upa te toket de mano maki. Kenal baik ya kene ke bentar. Hak to kopor ke juri kemta. Hari ublay uya daya ki sa oposngi. Ki embe jaka kamba. Oh ki poi syak to ka jakam. Na aku apa no fikir wara sok dumbur nomor ki 4 jui sok dumbur. Ki wanra nomor ha Egypt kam don kum kata ki wanra kini gay bagi pat kiyo ilut hakata keri bat kira ong. Wow kini di keri. Berkiyo iya ke kamba ke jong blay. Hanrei mentah kawan rapat kidon ne ke jinget jauh blay. Tang bayo ke kamba umut baladon ha ke jinget. Namar bobon ba kikwa ba ke kamba kanjia. Dai kata kiyai be banyo ya ke kamba. Kiai be ikai, banyo ikai, ya ke kamba. Dia kata babon ba mengimenta, ngidon haka jingsha ya lambakla, bangi be ya kedak. Ngia be ikai, ya kedak. Hei baga gospel jong Markus kanriu ka ong, begini kidakin bo depi. Berke Bible ke betai hang ni, kini gibriu ki haka kamba. Kadi ke kamba sudah. Lada kidai ban ai testimony kini ngangai man kesngi kini ai testimony. Kai ke bau belai ulele ke. Videp kini kada do baki mi nang ta ki klempang. Ki klem ayu. Klempang hatu kane ke kalenong ke bakat laj ki klem ayu. Klempang. Klem shitom. Kila don kumba lai saus nem mentai kila yat. Ki klem dan ye ruem. Kejing shitom kim dan ye ruem namar belai. Ublay udan ya kejingka. Katakan ke kamba bakrawa keri klau kan. Baru ublay wang bapinumpang kier na gini jing bam. Kier na kata-kata ki bam kot ki balong kum ta ter upa kier lot. Ya katakan mau baik mentku mentala de ke porba shit.
bon sen la paker ya ki bam la ngimnang ban bam te trege ka penir today ka tau blay udah batai ki jing bam bakut kini bam bahkan nyerap ya ka pok ke jong ki bat kum ta ter lai bat kini ki klampang mal maru blay u ya dabe ya ki hari hadin jong ni ka bejia kini ki khat arngut kila da blay kila yo iya kata ka ri baro kiwan pai kum bawan na snong bet kip jingket bet oh bat ki ba ya kata ka jingket bat haba ki wan geng ka bible ka ong khot ba arpusan ngi pai bian na kitab jingken ken haba ki wan pai ti onda la sau posngi kilewan pai pat na ka bakmi sentiak ya kategori kilai lejwan ru bat kilai poi ha Moses bat ha u Aran bat ha utau pat ba baro ki kun Israel hakadash kabaha ka riklau paran kilai walam tien ru haki bat utau pat ba baro bat kila peni haki yakiso jong kategori ti kilai tu ha u kila amru ngila let hapo kategori hakaba bela pa yangi shisharu kala long kabaslay degadot bat kangap kini ru kiso jongka ta pini yo i yang ni pi nomor kini kilai wan de pai ka pelong ya ki pai baru banwan ban priang ya ki ban sngap na ki ke ki ong bat kini pat ki sutu kidai ban wan ra ya ka ktien be direct so Moses bat ho Aaron Kadesh bat kilai poi hapo Kadesh hangta hapo Kadesh ki de wan ra bat ki ong ngilai wan ban pet ya kategori bat shisha kategori kalonggeng kabetut dakadot bat kangap kalong geri yu kabetut dakadot bat ka bat onda bakilaya poi ha kata kajaka ngolong fikir sedang nem kabesot temat ha bakategori kabetut dakadot bat kangap bat kida peniru ki ong kini kilong kiso jongka kini kilong yu kiso jong dekat bar popras obah pulih Henry kita kibreu kibashong hakategori kilalong kibaklan kishong ru ya kibalakir kenro bat kibakrau hangta ru ngilayo i ya kikun u anak kita ki amalak ki shongsa hakari shatei ti hakari lum ki shongsa ki hit bat ki jebus bat ki amar bat ki kanan ru ki shong hajan kata kaduriau bat harut ke Jordan mentala batai pat sepang kajakasa makibriu kilong kuno kipeni uso ki ong uso ulong oba bha oba bes bha la peni ke khendo kong shisha ke khendo ke de ke betu jaga dut ke bakangam hare hapa ki batai pat sepang ke snong ki ong nang kong ki ong bakibriu ha kata ke snong kilong ki bayu ki baklan nang ta ki saro hai bakata kajakasa jong ki ke de ke balaker kenro nang ta kideiru kibriu kibakrau ngilayo iru ya kikon ki anak kita ki amelak berkumta ter la batai hangta nangta ka Bible ka batai hangta pat ukni ktino ukni mano ukalep bat ukalep ula pensangap jar ya kita kibriu nomor hang ni apa kiyo sngo anak kunjono anak Hakni kejaka ki ong be kun anak mut de ki ramha ki ramha ken mau hakapor jong unoa ublay upenjat no ikapertai beliau blay upenjat ya kapertai hakapor jong unoa ha kei ke down ba ublay upenjat ya kapertai hakapor jong unoa kadau kadai baka perthai ladap tang daki ramha tang daki ramha badu blay u pen jotno ya kata ka perthai harekan ma wat habala jotno ru ya ki ramha kidang dan ki nefilims kita ki ramha ki ong ba wat hadin kata kini ki poi shongkha bat ki khon kan thai bat kini ki dang pen mi hi bat ki khon anak la pediang bet yaki kum ki ramha kum ki ramha kilaya tiang kilayu kalawan ke jing tiang namal ngangai kila jus yo sngo haki kana pateng jongki bakumno kini ki ramha kilale ben yaki briu hakapor jong noa
Perkumno kini ki kon jong ki ramha ki leken ban hikai ki babon ki airo ya ki kon jong ukan. Namar kadai kata. Bat kini ke ba ublay ula penjot. Ula alayu ula penjot yaki. Henry uso jong ki kumiki kon jong anak kadang dan. Dai namar kata hadu Goliat udang dai uramha. Ken mau ba penkut dai u David yang kini ki ramha barok ki badan. Bar kini ki ramha ki dan bahaba ki yo sngau sepang kini ki ramha. Kilas uting gini. Ba dai namar kata u Kaleb u kini kten no budwan. Nganong ya pi? Kat bang ginang yo sngau baik ke ba am ngi kemen ba. Teng yo sngau pat ka kuborem. Ka bangil aju yo sngau mun shwa. Ka wan ka men sim shap yo. Shap tiang. Bat ki sngau shap tiang palat ya kitaken. Bat ki breu pan namar ki jrong hadu kata ki hebreu kata ki normal breu hakane ke por ki jrong sanput siteng hadu repot. Kini ki kam jrong long arsya ya ki. Bat ki yo sngau ya kata la penting. Bat ki ong ro ka yeng ke jakasa jong ki kedai ke balaker konro. Ker you? Konro. Wat ki ramaha ro ki atin ki dasna yeng ki dasna ki konro. Ti kini kili ayat ke kubor bat hanta u Kaleb u persengap jar bat u ong hagita ki breu bat akmat u Moses tong ini lek kiu no si sendan yo wong kumno tong ini lek kiu no si sendan mangin job no ya ka namar ngilala biang ban job ya ka Kaleb u kini ketin medarek namar u sutu kay begini kila kerenem kawan ra kamen sim syaptiang kamen sim yo mesim syaptiang Pitip ngala jiyo iya ki brio. Kitu ki brio haba ki yo ke report ki bat akti namar kemtip ban pule ki sko klan ki dang disha dang bam jing bam mar tenrung su doktor su lebe. Kada batai doktor dami shabar am pindi ipus ar la i musim tiang. Ino ko malanyap no hang tu hi. Namar bele onda latep ka kubor. Kan mau mai ka kubor haba ka wanam kan ra arteli la kan pen klan ya ka jing im ka jong pi ha ka jing ngai la ne la kan pen telat ka shong api pi sim kumno ya ka kubor pio ka shong ba ya pi bat baro ki brio ha ni ka slak kendo ngi sotenat baik ka kubor basniam ka kubor yu fitep kot kubor la de do haba don jing penyap don curfew don yam la de ba kot kubor ngi ya news ba denem dai Syuang apartheid baro suklu dapat news tu puli kata tu leyu. Utiu penyap ita tak baik. Dan namdai ka kubor ka basni am kasutan apa basngap. Pat kibre wang ni am kila sya skor bah itu ka kubor basni. Kaleb pat ukuran wang angin ya lain no. Strat ngak pitep ngasukman bah bang polis pang Kaleb. Kaleb udi bre am wang. Ya lain no. Namar mau em haka kamba haka jinget. Bun ki briu ki im ki kwa tang ya ka kamba kim im pat ha ka jinget. Ka kwa ban hikai ha ka negasi. Tu im ha ka jinget om tang ha ki kamba. Amen. Namar wa bon se nem lalangi im bek tang ha ki kamba ka jinget nginum ban tre kamsho. Namar ka jinget ke de kata ka ba ka bangi kamla ban yo i. Lada bla yo i lupa kata ka de ka kamba. Bat babon briu ki kwa ban yo i ya ka kamba ban yo i ban im ha ka kamba. Om ban em haka jinget nama ka jinget kaya lam yang isya kata baru Kaleb orang yang ini lek no tiang iki kon ki anak orang yang ini lek balai ya bat hanta ka cia ayu hak dekot balai puwe hanroi kita kiwe ki briu ki lek kiu lem bat u ki ong ngim don bor ban yale bat ki we ki yale persya ya kita ki briu ngim don bor ban yale ayu Persyai kita kibreu. Perhat, ngaong pi mana? Kan mau mana ngapa underline pi ke kentin sentiat. Hang tu ka tho baik ki tang ki nong sentiat, kim dei ki nong rai. Kata ka dei ke jing bakla ba bon sen. La pha ya ke ai angin le ya kata. La pha ya ki bagilong ayu. Nong ayu. Nong sen tiat. Klampa ya ki nong rai. Kini kirai ayu, hanrei kita kiwei kibreu, kilai lek kiu lembat u kilai ongim, don bor ban ya lek kiu ya lek persya ya kita kibreu.
Kani ke di ke jing bakla ha ke jing nget ken. Ublay uong todon ke jing nget. Kerai ngan rai manga ha ke jing nget jong pi. Amen. Harai bebon sinam dai mangi ki bala rai. Ki bala yu? Ki barangi rai hi dala dia. Kenapa ublay yangi ukam sya yangi bangin rai. Uang ke jing rai kedai nanga. Kakam jong pi kedai benton ke jing nget. Hari kini ki ong nginum lej. Namar balai ki yo I ayu ya lade. Ha kene ke jaga. Ka Bible ka ong. Namar ki long ki ba kam klan yang ken. Om tang kata bat ki lewan lam ya ke jing bena basneu ha ki kon Israel syapang kata keri ka ba ki le yakmi sentiat ki de ong. Kata keri ya ka ba ngilai ya long ba ya ka ban kmi sentiat kala long keri bamdu ya laki traisnong. Keri ayo. Keri bamdo yalaki traisnong. Hatu ublay unyalam yapi syakata keri kebun bamdo. Dia kata upol uang kumne ini apa stage kinong room. Hagal nong ke pra. Room pra kat pra sobha puli lembar job. Namar ngaken ba kita ke jing sha stom ke jong ka perthis ngi ka bamenta kemlong ai ruem ban yanu jor bat kata ka buram ka ban sapau hangi Pi upol uang ada ngai ken uang amno. Ada nga ken ya kata ke ya ke jing sha sitam ken. Tentang isai bu jing ken lot ke baro. Uang lada nga ken ya kata ke jing sha sitam jonga ha ni ka perthis ngi bat ka ba ai ka bangan sayo. Kamdan ke jingin ujor bat kata. Ada piken. Babun sen ngim ken. Habang iwan ha kata ka ban rai what do rai da ka ai ka ba piyo I. Dai kata upol wang. Ngiyat da ka jinget om da ka jingyo I. Namar balay la si sen piyat da ka jingyo I ka ai ka ba piyo I kalong ka ba masisha. Menta ya ka ai ka ba piyo I ba ka pertai kalong kalong ka ba masisha. Ngong mga kran gini ngong video I ya ka jingkiu dor ngong fi kampat sange. Kampat sange. Kadang kiu bet gidak tip ka pertai kadang sniu bet ki jingpang gi ba kla video sngo bet yang ni ka pertai bat kum ta ter bat kata baro ka dei banlong. Lada kamlong kata kamut ka Bible ka thok. Bat ngatip ka Bible kam ju thok bat ka Bible ka ada maham lupa ya ka ei bak shwa bakan sajia. Tekum ki banget what julong surprise. What julong amaze. Namar kita baro kan dia. Ke Bible kalau ada batai lupa. Kan kiu ya kata. But mentangis dang bandrung aita. But belai kum ki banget padu belai bo yangi. Kidan boang belai pastor omrong no yangi. Kadau kadai ngau joong. Bo belai ukwa ban kurku yangi hakmat kani ke pertai. Shua ba un shimno yangi na kane ka perthai bangin don batu. Amen. Kumki bangai ngakwa ba no vi sutho tangkawe wat pek ya ka ai ka bajahan ka perthai. Pek uta ubalak khot ya pi ulong ubalak ken bansania au. Amen. Lada pi pek no ya kane ka perthai am pinong be wow kami don jingkermen hande uta ubakot ya pi ubadai unong panem jonga jong pi Jesus Christ wang kermen tang hanga kon. Ngan peni ya fi ke bakrau om tangkat ne fi hang ne la pha ya ki bakilek ki yo I dala ke jong ka khamat bat ki lasdang bat analyze lasdang bat sungthu baki ki de ke ayu baki analyze la de hado kat ne la ne ki pek no ya la de kini ki sipong wat ki le yu la de bat ki pek ki ong kum ne haba ki lawan ra ya kata ka jing pen bana ki ong kum ne ki kada khat balai po ar kanong bakhat lai po ar biang bat ki lewan lam ya ka jing bana bas ne ki kon Israel sapang kata ka ri ka ba ki lai kmi sentiat kata ka ri bat ki lelang ba ka ba kin kmi sentiat ya ka kala long ka ri ka ba bamdo ila ki traish nong ki breu baro ki ba ngiyo I ki lalong ki ba jrong karinyang ki lalong ayo ki ba jrong karinyang lating ya ka jing jrong lating ya ya ke jing jerong wow kilong ki bejrong kirinyang hang tarung iyo I ya ki ratba umdai tang bagi jerong ki ratba bat ki kon shenrang u anak ki ong iyo I ya kini ki ramha wow kaba ki iyo I ya kini
Ubat om tang kata. Kiong haba kila ya kmi ya kata kirat ba. Bat haka jing nyo jong ngi. Ngilalong tang kum kiai. Kum kiai. Ki put kum taru kalong ka jing nyo jong ki de. Ngilong tang kiai. Ki put. Perkat. Ublay wang pidai balajit. Ki ong ngidei tang put. Ngidei kiai. Pi ka syong hapi barhanga ngipet jela de kumno. Namar balai yano haka ai bapi identify jela de. Pi penisno jela de. Kini ki pet ya kata don shisha bajrong, don shisha kita ki kon anak, don shisha kirat ba. But mentaru haka pertai ke don kum kata. Ki don shisha ki cinge bai cerong ma. Kita ki cinge bai longum ki rat ba ken bangimla man pen ki nala de. Pi pet jela de kumno akman sung kita. Ki don ki ong bet. Pastor ngatip ulok cunga barok lah ban kela ulok cunga kela ngaci ong kadai kong boong mo pi pila ong temo ulok ngam la kela tan to isu tete ong pat tongin ye doaing ong an ye doai ayu namar pila ong lupa banu mayu kela tadon kam su ban doai tarai tenam habala ong lupa he teng pitip skap iki beri am sya ban doai haperkat lupa he namar berkigi hikim tidak ban pediang. Pida dua iro ke kamba akan namcia namar kiong nom kala. Fitip ke ai ke ban pelong iki ni ke sipong ngodam kene ke boong ke mensim syakting. Ke mensim ayo. Pai bah mentaru am syaitan am ukwa ban besut yang tai tang na kawe ke lenti kata ka dei ke mensim syakting. Ke Bible ke batai hang ni kini ke sipong ngot ki wanra ya kata beling wanra. Fitip bangide ban don ke to ke sound mind am. Namar kini ki si pongwon am ki kandan ko to ka jingmot jing perkat ka basay. Ba bon ba ki briw am ka jingmot jing perkat kimdan ka basay. Ba syaitan ule kumno am ban pun kini no ya ka bor ban kini no ya ka jinget ban kini no ya ka jingmot jing perkat basay utap da ka jing syap tieng. Utap da kay jing syap tieng. Pek kay ka ba jing bakla ju kini si pongwot ki yo iya kata. Ba haba ai ki ya to baro kini kini ki briu reu lak ngot ki pediang ya kini ki spongot hare arngot nang ni Joshua badu Kaleb kimies nokti bat ki ong bet ngi dak besok ngin job dei namar kata ublei wialam tang kini ki arngot bakila ban job namar kini ki ada bo lupa ka jingmot ngin job ngini yu ngin job badu Kaleb ngastra buong wat ladang ala praposan snam ngadang samla ngadang yu dang samla bangan job ya kategori. But pitip haba kawan kum kata kajing situation ngini melek kum no. Ngasna pa Bible kam kot tang hakini berbatai tang hakini. Hari don pat ka way pat kajing batai. Bahaba giyoi kum kita kijinge bakiker saudong yang ngiyoi ya ki ratba ngiyoi kita ki giant hakajing im jing ngini melek no. Haka Bible kadon kani ka nuksa haka RCM kalanong ka bakat pra bat kat kendai. Pin syam syapang une ubriu ubakerteng Hezekiah. Kerteng ayo? Hezekiah. Ho yu kon jong ude basneu ba Manase. Nang tau kon ksiu jong u Aman ude basneu ba. Hama yu kon ksiu pateng jong u kerteng u Josiah ude nong doai. Hari ini pek hagane ko pori u yaune u Hezekiah. Ule yu hang tu pitep ka Bible ka batai ki wan ki nong Assyria. Man ker tawiyar bat hangane ko por kar kene ka hima Assyria kene ka baklain ba. Bat ka nong ba jong ka hima Assyria kene ka Nineveh. Kene ka Assyria kala job ya ki Israel ka de pelong merau menta ka kwa ban job ya Juda. Bat ka ker saudong ya ke Juda bat ban yale ya usim Hezekiah. Bat usim Hezekiah hang ne udang shu penbek ya ke hima lejong. Udang shu long siem hi. Kawan kene ka jing ke bakraw. Bat ngastonat ule yu u Hezekiah. Namar u Hezekiah ha kene ka jakaam u klem shem la sakut hala ka jong ka jing song tho pek ini puli dekat kendai ko ongom no sebab puli ba une usim Assyria u ong ayu yu Hezekiah ti uri ribe shekesh ulaong haki tuang menta ha u Hezekiah komne uang uta usim bakrau usim Assyria ken ka jing shania ayu kani kaba mi shania fi hang ne une usim jong Assyria ukeli ya kani ka jingkeli ken ya u Hezekiah. Ka jing shania kayu kani medan. Pi hang ne kong trust hakaktin poreng. Ken mau be ka jingat kani ka trust kani ka ta ka jing shania lut. Bamdan jing artatin, bamdan jing kle.
Uneu Hezekiah. But hado bo se Assyria am ukul marching mod wang. Kumno une. Mo. Kumno une ubreo. Te urabeshek ula ong hau. Ya no bi shania te namar balik kene kene. Kinong Assyria kimla man susu namar. Shwabe kin lejele atma kini ki weipat kiri ki pendemno apo Assyria. Kumno menta. Kini ki scam hadu kata uneu Hezekiah. Wang kumno melak ban nget hadu kata. Yu Hezekiah keli ya kata kecing keli. Handai fite belai Hezekiah ushania scam hakata kapor. Kadau kadai ba usuto yala ka jong ka jingem. Namar belai ka Bible ka ong ba Hezekiah ula pelong ba Kenya duai. Kini ayu? Kenya duai. Ba Hezekiah upen bena ya ke jing duai ha po Israel. Pen bena ya ya ke jing duai ha po Israel. But haba ula pen bena ya ke jing duai habang ong Israel hang ne mod ya ki Juda upen bena hang ne ong nginia duai. Nginia shania ha utrai. But haba shania am artatin syo. Upen yeng man yang ke jing ro ma de ke jing mane. Upen yeng man yang ke jing duai sha jing et. Haba kawan kum kata ka jing ka baker saudong. Klempet ya ka jing but haga de ka pon ngong fi ki Assyria ki de ki baklan hadin ke hima Egypt. Ka de ka hima Assyria ka baklan. Shwa bakanwan ka hima Babylon. Ka de ka hima Assyria ka bala sanshar ngalap no fi haga to ka pon ya ki babon ba kita kiri ki bapau nadu nang nina po Asia shadu she Europe ka yo ya ka bakan sanshar ki klan bor hadu kata. But kabamot ka Nanave ki yo ya ka sanshar kita kar ka capital ka jongki ki sanshar bet ki pendam ngan bet hare ki wan pat hai ni Juda ide berit bah how new same Hezekiah unu same Hezekiah tre ho ya ka banung kong kadon ka jing bakla no u hare hadin upen no ushanya no ha ka jing duai Ushania haga jing duai sha jingen. Ushania haga jingero bade ga jing mane. Bat u IT lot yalade bat ye ki pat ba ki jong o ong tongin ye duai. Wang nice ngap nai jubab ke ai ba ki ong ro. Wang nice ngap bat nai jubab. Bat ha ba ki pendam ye ga jing duai ka Bible ka ong. Pine yo I ba u blay u yale na ka benta u Hezekiah. Bat ki job ya ka ne ga thma da kabasok. Ki job no? Da kabasok. Kadao kadai namar ba ublay ulayeng nam tau Hezekiah. Ki kamdan kam manyale ublay wele fina pulih to. Fina jing si syam hari kanan ba ublay wela mi ki Israel ki Israel kimdan kam manyale ero. Undai ublay ban ai jing job. Pait hadin ngi setepat hakapor jong Joshua. Kadon ka konro mau menu ba penkelam ki kamdan kam man rak shania rak ternem kamdan kam rak lengka kamdan kam rak bulldozer kamdan kam rai meno papan pra mdai ublay ki siong be ya ro ayu traki hla ki perta kan ro la kimdan kam da belai dei tang man shania ya kata ka ai ka ba ublay ula ong ya ki dei nama kata ka Bible ka ong ha ka Ephesus ka nong ga saw namar kata nga unong sa bendi ha utray nga kerpat ya pi baniat kum badai ka cingkot baniat kum kay ki don kam tang baniat kum malakot iki lara ki yat kum ta job namar ba kim treban pen kongo ki ong mangin dalet sethe kani ka ri ka babamdo yang I dalade lade ki ong kini ki kita ki sipongot ki ong But dasisha kinuno ki bapdiang ya kata ka kubor kari ka babamdo ka jiakum ta hasiap hari siap ki it kari siap ka bamdo ya kini ki hinreulak barok ki yap angta. But pitep ki klem la ban yokma ya kari kanan. Jisha kanan la da bu lupa nanta jong ki along kumne ka jingbam la wan ra hapo ka plet. Kila de ki stang ban shim bat ban bam. Ki ong ba kamlong kane ke jing bam bat ki do no hande ki kon jong ki yo ya kata babon sen nga man mapiro
Yok kalong kumtane. Day nama kata sti sinong Hebrew. Lai kada keren ya kene bentak. Ongko para banget. To pinda pechua. Ka ongko para banget hani kada ong. To sumar ko para banget. Yok bakum no rekum no. Kandon hang no hano napi. Kadonot ba snew kacing banget. Yok don hapeng jongi hang ne. Ngong pi pilai yo I ya ka kamba. Yo pim empat hak jinget. Kene ke si ong atrai. Ngapai syame. Pen klan ya ka jing banget jonga. Bahkan wan sya ka jinget. Dai nama kata room si pau khat niu ka ong. Ka jinget ka wan lang ba bayok ngau, bad bayok ngau ya ka tin ka jong blai. Pitip yo pidon hapeng kita ki jing ka jing syak keren, ka jing syak kan tho, ka jing duna hak yo ka kot. Lani hak jing pang ka jing sitom ka jing ya pat hak long ying ka long sem ka jing ya kulmar sudah saudong pioi to tep tang ni ka wei ublei uang ko kon hak to ka jaka to yo ya ka jing ngai anga yo ike ya ka jing dei kata ka bible ka ong uji su ong yo kata ka sngi habo wan ukon ubreo un sem ne em ya ka jing ngai un sem ne ke em ya ka jing ngai namar pet hakini gisngi Yok kajinget chongi. Pidep ngim shania shu bangi kenya ka jabiang. Pai baba bon ba ki bru kila dap kenya ka jabiang ka dei ka badai. Hanre ki ong am ngin kenyang na kalkulator. Kenyang na kay? Namar shania shu ya kata kajing la chong la de. La shania hakini ki artificial. Padai nama tap mentari ka pertai AI la shu shania haki artificial intelligence. Kan mau ki dei ki artificial. Kim dei ki real nga ban ma phi ngi dei ki real ban ngi yele roi ka thma ka long real shisha hare ai bangin yele da ka jingat da ke da ka jingat kanu ka thma ba phi ya kanu ka thma wanum pet ya ka da ka jing yo I pet ya ka da ka kmar chong trai panong trai melakular te trai ba ka jingger khu ka jong Abraham ho kra Jisu kan tu yangi balai kum kani kan wan na phi ya kani ka kentien menta ba ong kekentin depression but anxiety. Okay? Kekentin you? Depression but anxiety. Hakapor dan kena ngi am kini kentin pajiu ngau ringi. Ngim judon depression mentali pitu hadung ada yo ngau don iweli ong. Pitu pastor ksau jong ngari don depression. Ngau ngamano? Uksau ro don depression. Hadu kata. Wow. Ani kekentin am kabasau krau ba hadu mentang am tip kalong kumnu ta depression. Har ta ju pertiak ngalong depress. Ngadon anxiety ngam tip balong kumno kata mo namar ngam don ya kata hele dia yo pipi ya don kaditang ka kerteng dumok ka kerteng Jisu kala kerja amen su dumok ka kerteng Jisu but shania kumba uni ubreu ong esa ka mai shania ano mo kan ne ai ba kibreu kinong ngam ji bi kuslai beli pi shania ano ong kam krabun modi nga shania yuta amen ta bangi shania ngite jukala ulong uju menen menta bersadu bam jukon shania au wan martatin ko para banget hakini kisngi ke bakado yo paiden no now blay yo paiden kibun kibru yang ni kila paiden na kabalang lilai la dapi paiden na kabalang kabamado yo paiden no blay gain paiden no now blay namar kabalang kam dei ka bakraw de Jisu da yang i paiden na Tadai namar kata hakan ika por menta angin soto pi pet da ka jing yo I ne pi yat da ka jing ngai ka jing yo I ka pen I ka jing sudah hari ka jing ngai pen I kalong ka bala sudah amen